Ka jingkmi lenti jongki kmi kikpa baki khun jongki kin bet kin biang habalet sa shaki hostel baka sorkar kala penbiang penban kane kamsyam la jalong habapai shaki jakasa jongki hostel jongki khna kanthai bat shenrang hapo ka school ba JNV nyang bari ribhoi district namar la saki yakane ka hostel ba kamlong ka babiang nadu ka jingbom biang ka umbam umdi ka bam ka di ka jingdon kam nadu ki pankhana ki dawai kot tarik bat ki wei ka balaru ban khta ya ka kot ka khia bat ka khoj ka suba jong ki khna school habe dei bat kane ka banta ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ne FKJ GP North Khasi Hills District hapo ka jingyalam usamla Gabriel Sun Education Secretary usamla Ricky Majau Information Secretary usamla Banroy Walang President Umling Circle menta kasngi ka arpo henriu tarik naitung kila lej banjurep ya ka neka school JNV nyang bari ribhoi district hadien bakila yo ya ka jing ujor na kikmi kikpa jong ki khna puli ha ka tei ka school hadien ba kattu kat nengot ki khna kila poisha hospital bat yo ki jing shitam bala suba badai na ka umjaklia ka baki di haja ka sa jongki ha ka tei ka school ha ka tei ka sngi na kaliang ka seng FKJ GP kila lech ka tei ka school ban kendo ya ki khna puli jong ka tei ka school bat ban sngap ru ya ka jing e baki khna ki shem ha ka tei ka sngi na kaliang ka seng FKJ GP kila lech ka tei ka school ban kendo ya ki khna puli jong ka tei ka school ban sngap ru ya ka jing e baki khna ki shem bat na kaliang ka seng kila lech ru ban pej hi dala ki jong ki khmat bat kila lapru shibun ki jingduna hadu ka umbam umdi kalong ka ba isaj met ban pej bat ijli wat tang ban sum namar ka jingti bat lati bat nalor ka jaklia ka baki khna ki hab bandi ha ka tei ka school pule ki habru ban ringman sim da kal air pankhana ka baki bor peniat kempej wat hadien ki jing ujor ba bon sien da ki khna pule bat ka jubab ka baki khna ki yo nau principal bat ki bor peniat kalong ba kim dei ban pej ya ka jing e han rei baki dei ban penle jing mod ha ki jing pule bat na kaliang ka seng kala kentu jor ya ki bor peniat jong ka nega school baki dei ban shim khia mardor baki dei ban penbiang no kloy ya ki jing don kam jong ki khna pule ha ka nega school berjenjang duk tamta ba bun sin yo ko umbasa ba ka bun ha po bading jeng siar bun kitab lam long ra to det ir bun bam long kitab jaga berat nyuruh jaga bersa di sadin ni kam bas bahara kam biang bahara ta pasut ki thang ro ka rem baro kan ru sapo hasta nomor baki yet kim ki persnala dan babun thana jaga bading blessing hap sum habar sebar open ada dan kage jong yang teru kalapat ni pasna ki pasna rum taru bom pasna pada pasna la dewe de kapam ngadi pada kumna ka kasma ka geja kau on ka saur ka geja udai rum sma ki nasi komplain ki om badina sharmit e ba kumaka ai bun sharmit e chat bah e buna ka sudah ujuru bun ba ud ngau jur ud pan ud e dewe de dawai pada kumna dawai bade ba ngi experiment ya expiry date mo toilet ala lapai ki you ye lapai jing khang e rum biang ra ki sepi tang laling di labu ba taru jong e respond e ong ba sa compromise pengisian nomor ba ngiyo anak go na sandal rum do peta upah compromise district apo ka jingdon lang education secretary samla Gabriel Sun bat iperlok agane ka jingwan inspection jungi agane ka school lengba ka jingyo complain nak mi pa jong ki khna ba kadon ka jingduna akaliang umbam mudi inside ukling kabam kadi bakat na kasum kasat ka jong ki tingin akaliang KFKGP hagane sinjam ko biwan sim ngene ngilalap pangilasaki dagi lagi jong kuman ba kajing peniat ke school kaduna hadu kata-kata ba kapenlong ingi ban snow ba kikena kisam sa ya kata kajing kabawan kuliah kene ke school kajing sa kat ke central school ba ade ban biang bah ko umbam undi kaja kasum ba kasat re pelse bangin lawan hane ngilap ban kijing tuna kiba sikat dai kiba sule ran mo hadu ba
kaja kasum kumbiang ko banpe ko nila isir kai ba kaji saw jo ko hadu ba tang bikin sum rum inut bandit ila ekran te sakawai ba kaja kasa jo kintai jaga sum jaga sak kintai kalong open air mo along hapo madan kihab sum hakba yada iwai bandit sabar ong kintai beliau sangi buram hai kintai beliau reba pleng hakne ke school pat kilik sabar along kumbalik sabar pathar hagi madan gimadia te Nina kalian kaseng hadin ke jingyo komplain ni kimi pa nilawan hi dari jong kmat nilai I bat ba nilayo ko komplain na ki kena school ha ba kila thok gini komplain sibun mo ba pen iba ki yo kita ki food problem kum kini ki jur ki ba lapun ki ba lasma jelang ta kaja kali kai kindon ki medicine ki dawai ki bala long expired ki ba ngila alap mo ba pisiahi ki press and media pila yo iba laki jong kmat ba ngangit ba pinsa pin isok patay ba kajingle torti jong kane school management tingin na kaliang ka FKGP ngibo ka jingkerpat sa ki higher authority ki ba development kane school ba subha ba kin penbiang no sen kanang ba ki kena school ki ban kuliah ni kinyo ya kata ki proper ki jingdon kam jo ki mo ki jingdon kam ki ba kerpang kamtam ko beli ba ida kamat long ba ani ka jing ima abon ni aslo ko kubor ba nang ni school tang nakadaw ko bam di ilapoy sa hospital ban sa kajing sumar idon man tay batia po ICU nimtip la kadai kajing pang ka ba ta na kani ka school na ni kata kajing pang pertay nri ba ngingit balong ba kajing long bom pikir jong school management ka perlong ikna school bikin yo pangro de ngilay o yo kan bi ikna school ki ong ba hadu ba kajing bam yo long expired nang ta kila jubo i complain sa principal nri principal sim kiai kata tingin na kaliang kaseng sim ngani sinjam ba mikir tu gi board punya school but ya district head body DC body ru chairman juga ni school bapet bakmi ngani ke school udi bunon kami idal di jong kmat banlap gi jisha ba kanu gi jintuna ki gi jintuna gi beran kam marba ke school ke dikalawai jing kun samla da ke school hi kambiang ti sei kan poi kalawai kin samla ngina kaliang ka kaseng ni banjo sa hisin ba ya ke district administration ba di ke school management hi bakan le ik bodon kam bakan penbiang no kita ki jaka sum jak sat ni kun thai ban penbiang ye ki equipment ki bede hok banyo ikna school nomor bakan ni ke school central kabal amang kabla sanction be na central bakan kadi penbiang nomor ba bro hi ki beduk ki berita ki pikmat be skani school tinggi na kaliang ke kaseng min sebu ya ka jingtho subdisi bat attach bat ngin attach lang ya kani ka kabakilasan jadi kena school mo kilasan jadi kena school ki complain tinggi sa attach subdisi ngit pet subdisi haduk kanu ba sakawai ngamut bodong ba nakaliang ji kaseng ni mana ya kini ki nohikai ki ba persang ban berngem ne ban threaten ni kena school ki ba I complain tinggi nakaliang kaseng insasim kasenjam ko ba kame te tangkat ne hi nakaliang kaseng ngidon bodong ba ikwa ban ino tang hapo sibla ablay ba kimpen biang no ya kini jingdon kam gibla donal pa hakne ke school naglang tungi apa ilawan ban pejban mi igani ka school ko dan ni ni sibun jingdon mo te ling baki complain ki mi pa bing layo te halor ka umbi katno nga ismi ud pej namar ko kalong ka basaw watang mangan sumro ni jing rai ki kna ang ni ki habandi ki shet na katuhi ka ja na ka ka basaw te khamtam nang ta ki bun ki ba king duna kan school te nakaliang jungi kumbala kanu information secretary mo yang anong padrong te nakaliang jungi ka FKGP ni te ngin sa pha ka jingtho chaw bisi te bat ngin sa pe ka ba ikile